jingpule pemain kesini. Kajingpule na kitab Leviticus kalenong gabakat kandai, kadakot iway hadu ar, kadway hadu kadfra. Deu utrai ulagren hau Moses, do ong hau upaid Israel baro, uba yalang, pidei banlong gibukun, na ba mga utrai Blei jungpi, galong ubukun. Pim dei bantu, ne ban leklong, ne ban yathom uway ya uway ban. Pim dei ban smai lam der da ka kerteng junga, ban penlong thala hagani ka rukom ya ka kerteng Blei jungpi. Mangangalong utrai, pim dei ban ben yalau para marjan marpa, ne ban lute yu. Kabainong sngi jong unong bela kam dei ban sa batpi baro shimit hadu menstem. Pim dei ban tim ban tala ya uba kelun ne ban bu mau jintut hakman uba matla. Henry pi dei ban ting burom ya Blei jumpi. Ngangalong utrai, pim dei ban le bom hong ha ka jingbishar khadar, pim dei ban le shiliang ya uba dog ne ban le burom ya uba he bahan Henry tang da kahok pidei ban bishar yalau para marjan. Pim dei ban ya thadrong sharum shaneng habdeng para briu, but pim dei ban pens ir ya kajing im upara marjan jomhi. Mga ngalong utrai, pim dei ban shun yalau para hakado nut jomhi, Henry pin daya pin inya bad upara marjan jompi yo pikit pok na marjungu. Pim dei ban pin hiar kupun ne ban bu nut persha ki khun jong ki para jaj jompi. Henry pidei ban i yalau upara marjan kumba yaladihi. Ngalong utrai, ktien jong utrai. Kasam khat khandai kadakot in yohudu khandai ban khat sao. Ka ain utrai ka long ka ba janai, ka benki im ya ka minsium, ka ain utrai ka long ka baskem, ka ai jing start ya uba shida, ki jing kentu utrai ki long ki badei, ka jing ting burom ya utrai ka long ka bukhuin, ka yaisa shi junom, ki bidong utrai ki long ki ba shisha, to ki ktien ka shentur jonga in long kat kum ka jingkwa jome ban ki jing per khat ka do nut jonga kat kum ka mon jome ko try umaus yang ban unong pen im jonga ka gospel kat kum Matthew bukhud ka nong ba arpusan kat khot lai puway hadu sapu hidriu haba ukhun ubriu unwan kum usim bat la ki angel unsyong hador ka khet da ka buram bat ki benriu baro jong ka perthei kin yelum hakmat chongu hangta un penklat yaki arken hun kumbale unong ap ya ki langbrod bat ki blang un bu ya ki langbrod hakamon lajong bat ya ki blang hakadyang nangta usim un ong ha ki briu ki ba hakamon chongu Phi ki bala kirku ukpa jonga ale to shimti ya kahima bala kre lupa ya phi nadu bala seng ya ka perthei da ba ngala thngan ti phila ai ya nga bambam ngala sliang ti phila ai ya nga bandi ngala long umende ti phila khot ying ya nga ngala lingkhun ti phila penko pensem ya nga ngala pang ti phila wanjngo ya nga ngala sha set bendi te phila wan pet yanga ki bahok hangta kim jibab yu menno ken ko kenrat ngila yo I pamit ngan bat ngila ai bam yame lani pame sliang bat ngila ai di yame menno ngila yo I
milong mender pat ngila khot ying yame ne ba me lingkhun ban ngila penko pensem yame mendo ngila yoi ba me pang ne me sha set bendi pat ngila wan pet yame usim unjuba shisha nga ong happy kata sin ba phile hai wei na kine ki para barit e chunga phila le yanga nangta un ong hakitu kiba hakadiang jungu phi kiba latim khino nanga sha kading bom julem kabala kre na kabenta uksut pat kinong bu chu na bangalat ngan te phim shem la ai bam yanga galas liang te phim shem la id yanga ngala long mender te phim shem la khot ying yanga ngala lingkhui te phim shem la penko pensem yanga ngala pang pat la sha set bendi te phim shem la wan pet yanga kumta kiru kin saphai ktien yu ko kin ran mendo ngila yu I pamit ngan ni ba misliang ni ba milong umender ni ba milingkhui ni ba mi pang habindi pat ngim shem la shakri yame te usim unjubab yaki kata sin ba phim shem la le highway na kine kibaret e phim shem la le yangaru ya kine un pha no sha ka jing shidom bom jukun ki bahok pat kindai sha ka jing im bom jukun ka gospel jong utrai